Hello paralok, kane ka dei ka video shaphang u thylliej, bad mynta nga kwah ban pyni ki dkhot Baibl bad ka jinghikai shaphang u thylliej, kumno u thylliej u pynsniew katta katta shaphang ka jinglong jong ngi u briew. Lada phi peit ïa kane ka video phin sa sngewthuh kumno u long u thylliej. Mynta ngin ïaleit shuwa kaba nyngkong. Ngin ïaleit sha ki Salm 35 ka dkhot kaba 28. Lada ngi dei ki Khristan lane lada ngi ong ba ngi long kita ki nongbud u Jisu, ngi dei ban phla ïa u Jisu lyngba u thylliej. Te u thylliej jong nga un kren shaphang ka hok jong me bad shaphang ka jingïaroh jong me baroh shi sngi, baroh shi sngi, kaba mut ngi don keiñ ha kata ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh shi sngi lada ngi ïeit shisha ïa uta u Jisu. Hangne kaba mut ba u thylliej jong u David u kren tang shaphang ka hok jong u Trai bad ka jingïaroh. Hato u thylliej jong ngi pat u kren ne em shaphang kata ka hok jong u Trai? Lane ngi la ju ïaroh ne em ïa u Trai? Mynta nga ïawer ïa phi ba ngi dei ban ïakren noh shaphang kata ka hok jong u Trai bad ngi dei ban ïaroh shaphang u Trai. Kaba ar pat ka long kumne. Ha la ka jingjynjar nga la khot ïa u Trai, te u la shahshkor ïa nga, bad u Trai u la pyllait ïa ka mynsiem jong nga na ka rmiang shyntur kiba lamler bad na u thylliej uba shukor. Lada ngi im hangne ka pyrthei, ngi baroh ngi ïoh mad ïa kata ka jingjynjar. Hynrei lada ngi khot kyrpad ïa u Trai, u Trai un sa pyllait ïa kata ka mynsiem na ka rmiang shyntur kiba lamler. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, la bun kiba shukor bad kiba lamler. Kaba lai pat kaba ong kumne. Don kiba kren thurmur kum ka jingdung ka wait, hynrei u thylliej uba stad u long ka jingkhiah. Ïa ki rmiang shyntur ka jingshisha un pynskhem junom, hynrei ïa u thylliej uba lamler u long tang shi khyllipmat. Kaba mut don ki briew kiba bishni kiba kren para briew ne kiba pynsngewsih, ki pynkhuslai kumba dung ka wait. Hynrei u thylliej uba stad pat de u kren bad da kiei kiei kiba bha, da kiei kiei kiba ai mynsiem, da kiei kiei kiba sngewtynnat, ki long kum ka jingkoit lane ka jingkhiah. Hynrei ki briew ki kham ïeit ïa kata ka jingshi khyllipmat ban ïa kata ka junom. Hynrei nga ong ïa phi paralok, ngi dei ban ïeit ïa kane ka junom bad ngi dei ban long kata ka jingshisha ban pynskhem junom. Bad ka nombar kaba saw ka ong kumne. Ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar, hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. U thylliej jong uba stad u kren beit ïa ka jingtip, hynrei ka shyntur jong kiba bieit ka theh noh ïa ka jingbieit. Namar lada ngi phai ktien da kaba jem, ngi nang pynjem noh ïa kata ka jingïadom lane ka jingïamai. Hynrei lada ngi phai ktien da kaba eh pat, ka nang pynkhih pynkhih kata ka jingïakhih lane kata ka jingïadom ka jingïamai. Bad u thylliej uba stad u kren beit ïa ka jingtip, hynrei u briew u bieit u kren beit ïa ka jingbieit bad u theh noh ïa ka jingbieit. Ngim dei ban shu kren kulmar khlem da tip, namar ngi theh noh ïa ka jingbieit. Nga trai paralok, phi la sngewthuh ïa kane. Ka nombar kaba san pat ka ong kumne. Ki jingpynkhreh ka dohnud ki dei ka jong u briew, hynrei ka jubab jong u thylliej ka long na u Trai. Ma nga ne ma phi lada ngi pynkhreh la ka jong ka dohnud, hynrei ka jubab pat ka mih na u Trai. Lada ym dei na u Trai nga ruh ngam tip ban kren kumne. Phi lah ban shem ïa kane ha ki Proverb 16 ka dkhot kaba nyngkong. Bad mynta ngi poi sha kaba hynriew. Ka jingïap bad ka jingim ka long ha ka bor u thylliej, bad kita kiba ïeit ïa u kin ïoh bam ïa u soh jong u. Kaba mut lada ngi ïeit ïa ka jingim, ngin bam ïa uta u soh jong ka jingim, bad ngi sumar ïa u thylliej ba ngin ym pynmih lane kren kano kano kaba sniew. Bad kaba hynñiew pat ka ong kumne. Kiba ïoh ïa ka jingkynshew da u thylliej uba lamler ka long ka jinghaw, bad la beh bad shane bad shawei ki ïawad ïa ki, ki ïawad ïa ka jingïap. Ka jingmut jong kane kaba ong ba ngim dei ban ïoh da kaba lamler ne kynshew da kaba lamler, namar kane kam long kaba bha. Hynrei ka long kum ka jinghaw bad ka long ruh kum kaba ngi wad ïa ka jingïap. Ka jingïap ïa lade hi lane ka jingriam ïa lade hi. Namar kane ngi dei ban sumar ïa u thylliej kumno ban kren. Ha kine ki sngi lei don bun ki briew kiba lamler bad kiba shukor, bad ngi dei ban phikir bad ngi dei ban tip kumno ba ngin ïada ïa lade. Bad ngi dei ban hikai ruh ïa kiwei khnang ba kin tip. Bad kine ki long kiba donkam. Bad kaba phra pat ka ong kumne. Jar uba sumar ïa ka shyntur bad ïa u thylliej u sumar ïa la ka jong ka mynsiem, bad u sumar ruh kumno ban lait na ka jingjynjar. Hynrei u briew uba khlem sumar ïa u thylliej bad ïa u bad ïa ka rmiang shyntur, bad u khlem sumar ruh ïa la ka jong ka mynsiem, lane u khlem sumar ban lait na ka jingjynjar, hynrei u leit pynban bad kata ka jingjynjar. Phi lah ban shem ïa kane ki Proverb ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 23. Kaba khyndai pat ka ong kumne: U Trai U Blei u la ai ha nga u thylliej jong kiba shah hikai. Ngi baroh ngi long kum kiba shah hikai, ba ngan tip kumno ban shan da ki ktien ïa uta uba thait. U Trai u pynkyndit man la ka step, u pynkyndit ïa ki shkor jong nga ban sngap kum kiba shah hikai. Ngi baroh ngi shah hikai ha U Jisu bad ngi sngap ïa kaei kaei kaba u hikai, bad u ong ruh to phla ïa kine ki ktien ha kita kiba thait bad ïalap shaphang jong u. Ka dei ka long ka jinghikai keiñ ba ngi shah hikai ha U Jisu. Bad kaba 10 ka ong kumne: Hynrei nga ong ha phi, ïa ka ktien thala baroh ïa kaba ki briew ki kren, kin ïa ai jingkheiñ shaphang kata ha ka sngi bishar. Naba ki ktien jong me un pynksan ïa me, bad naba ki ktien jong me un pynrem ïa me. Kaba mut lada ngi kren kino kino ki ktien kiba sniew, kiba thala, kiba biri, lane kiba kamkai, un sa ai jingkheiñ ha ka sngi kaba khadduh bad ha ka sngi kaba bishar. Na kata ka daw ngi dei ban sumar ïa u thylliej ba ngin ym dei ban kren kulmar, lane kren thurmur, lane kren sarong, lane kren hangamei, lane kren ki ktien kiba sniew, namar un sa ai jingkheiñ ha ka sngi ka jingbishar. 11 pat ka ong kumne: Hynrei uta uba ïathuhlypa u kren ha ki briew ïa ka ban tei, bad ïa ka ban pyntngen, bad ïa ka ban hikai ruh. Uta uba kren da ka thylliej bymtip u tei ïa lade, hynrei uta uba ïathuhlypa u tei ïa ka balang keiñ. Nga tharai phi sngewthuh bha ïa kane. Phi lah ban shem 1 sha ki Nong Korinth lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 3. Kaba 12 pat ka long kumne: Ba ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup, ki jong kiba ha bneng, bad ki jong kiba ha khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ. Bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai. Phi lah ban shem ïa kane sha ki Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 10. Bad kaba 13 pat ka ong kumne: Phi lah ban shem sha u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Lada uno uno ruh hapdeng jong phi u mut ba u long u riewblei, haba um bishar ïa u thylliej, hynrei u dak shukor noh ïa la ka dohnud, kata ka jinglong riewblei une u briew kaba thala thaleiñ, kaba mut khlem jingmut. Kaba 14 pat ka ong kumne: Ha khmih ruh ïa ka lyngba kaba khraw katta katta, bad kaba la beh ruh ïa ka da ka lyer ba jur eh, pynban la pynphai la ïalam ïa ka da u baithai ba rit eh. Shano shano ruh kat shaba ka mon ka jingthmu jong u baitha, kumta ruh u thylliej u long tang i dkhot iba rit, hynrei u shait kren ba khraw eh. Ïa ka lyngba la pynïaid da u baitha iba rit, bad ïa u briew la kren da i thylliej, wat la i long iba rit, hynrei i shait kren da kiba khraw eh. Hangne ngi sngewthuh, wat la i long iba rit, hynrei i pynjot lane i kren kiba khraw. Hangne ngi dei ban sumar bha ïa u thylliej. Kaba 15 pat ka ong kumne: Te uta u thylliej u long ka ding, kata ka pyrthei ka jingbymhok, long u thylliej hapdeng ki dkhot jong ngi, uba pyntngit ïa ka met baroh kawei, bad uba wiang noh ïa ka shyllangtem ka jingpynlong, bad la wiang noh ïa u hi da ka jong ka dujok. Ngi tip mynta ba u thylliej u long ka ding, bad u pyntngit ïa ka met jong ngi, bad une hi u wiang noh ïa ngi sha ka dujok. Bad mynta ngi donkam ban phla ïa u thylliej sha U Jisu, khnang ba un ym wiang hi ïa lade. Namar kane ngi tip ba u thylliej, lada ngi kren kino kino kiba nga tharai phi tip hi kumno ban kren, kiba sniew ne kiba bha. Namar kane ngi dei ban sumar ïa u thylliej khnang ba un ym wiang ïa lade. Phi lah ban shem ïa kane sha u Jakob ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6. Kaba 16 pat ka ong kumne: Namar ïa ki kynja baroh ki mrad khlaw ruh bad ki sim kiba par ruh bad kiba ha ka duriaw, lah pynjuh bad lah ban pynjuh da ki kynja bynriew. Hynrei ïa u thylliej ym don u briew uba lah ban pynjuh. U long ka jingsniew bym lah synshar, uba dap keiñ da ka bih ban pynïap noh. Da une hi ngi kyrkhu ïa U Blei uba U Kpa, bad da une hi ngi tim noh ïa ki briew, ïa kiba la thaw katkum ka dur U Blei. Na kijuh hi ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Namar kata ngi sngewthuh ïa kane ba ym don uba lah ban pynjuh ïa u thylliej, bad da u thylliej hi uba mih noh ki jingsniew kumba nga la pule hangne, phi lah ban sngewthuh hi da lade. Phi lah ban leit sha u Jakob ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 8. Kaba 17 pat ka ong kumne: Namar jar uba mon ban ïeit ïa ka jingim bad ban ïoh ïa ki sngi babha, to un khang noh ïa u thylliej jong u na kaba sniew, bad ïa ka rmiang shyntur jong u na kaba kren ïa kaba shukor. Nga trai phi sngewthuh ïa kane. Phi lah ban shem ha 1 u Petros lynnong kaba 3 dkhot kaba 10. Hangne mynta phi la sngewthuh ba ha u thylliej ki mih ïaroh, ïeit, sngewmeng, kyrkhu, im, lamler, kylli, jubab, haoid, em, ktien bha, kren sniew, isih, sarong, tim, ïap, bishni, bad kiwei kiwei ruh shibun kiba mih noh na u thylliej. Bad mynta phi la sngewthuh. Bad kane ka dei ka jinghikai shaphang u thylliej. Phi lah ban share, subscribe bad kyrshan ïa kane ka channel lyngba ka jinghikai shaphang ka ktien U Blei. Bad ngin sa ïashem pat sa ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.